Khublei phi baroh sa shisien pat. Mynta nga la poi ha Lait Mawbynna. Man ba thait palat ka jingkit. Kine ki nongwan ïew, ki nongwan ïew. Nga pat la thait, la thiah, thiah thait ne. Ani thait palat de. Ni. Uf. Nongwan. Na kata ka daw ong ïa phi ba ki jingmut jingpyrkhat ki lam bakla ïa ka mynsiem. Uf. Ani, ka jingmut, ka jingpyrkhat ka ong kumne ïa nga. Kine ki jingkit ba ka khia, namar ba ka khia palat, bret noh shiteng lynti. Hynrei ka mynsiem pat ka ong ïa nga kumne. Me, me dei u nongkit. Me dei ban kit haduh ba kan da poi ha kata ka jaka kaba dei ban poi. Sngewthuh. Na kata ka daw ong ïa phi nga kit, mynta nga la poi ha Lait. Sngewthuh. Ha Lait Mawbynna. Te sa khyndiat la jan poi sha ïing. Sngewthuh. Tang ba la poi ha Lait te nga shong thait. Sngewthuh. La poi ha Lait te nga shong thait kein. Te nga shong thait shuwa. Bam lyer shuwa sa khyndiat. Da la ïoh biang ka bor, ka mut sa trei biang. Te shong jah thait mynta. Bam kwai dih duma. Sngewthuh. Na kata ka daw. Bam kwai dih duma. Te bam kwai dih duma shuwa. Na poi, namar la poi hangne ha jaka shong thait ha Lait Mawbynna. Ani. Uf, thait. Sa mynta ka sngi don ka jingjia ba sngewsih ha shnong jong ngi. Long ba don iwei i khynnah mo, iba dang leit klas 4. Te mynta ka sngi kin tep ïa i, te nga hap ïa beh nang kloi, ngan shong kai slem ne. Namar nga hap leit beh sha ïing ïap briew. Namar ïoh ki ïalap bara te ym long da. Te nga hap ïa beh wut wut. Nga shu dih sikret wei, ma duma te ym don duma shuh, smoke ruh. Nga thep ka wit. Ka nang dih na da u sikret, ale standard ba deng. Namar ba sa so Shillong ale nong sol. Mynta pat wan shnong te. Te nang poi ne jaka shong thait te ngan dih shuwa da bam shuwa da kwai. Ngan dih u sikret. Kes nang ne pat de. Kes nang ke ka mut la poi syndon haduh ha ïing. Nga poi ha ïing ruh me shong thait de. Ha mi noh pat. Namar ba hap ïa beh ki kam ki duk mo. Kam ïap kam im, ngi hap ïa beh, ngi hap ïa beh lem, ngi hap ïa trei lem. Ha, thait. Te na kata ka daw ngan pynkut shuwa tang katto, don kiba wan ne mo, wan kai. Te khublei ïa phi baroh kiba ju kyrshan bha ïa ka YouTube channel jong nga Bahdeng Dohtdong mo.